Ha ka 6 tarik u July 2026, ka WhatsApp group ïarap ïa ki ha ka khyllipmat ba ki donkam eh ka la hiar sha ka shnong Pamsangmutrum ban ai mynsiem bad kyrshan ïa ka longïing i Heprit Liadana Kharangki ba don mynta hapdeng ka jingshah sumar hapoh nongbah Guwahati. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang ruh i Bah Ripran Thawbroi, Rangbah Shnong katei ka shnong, u samla Khrawphna Rynjah Wene, samla rangbah jong katei ka shnong, u samla Batkrawlang Rani, President FKJGP Tyrsad Circle, u samla Pynshaiborlang Rani, Assistant GS ka KSU CEC, katto katne ki dkhot kane ka kynhun bad ki bahaïing ki bahasem. Ngi don ha kane ka longïing jong i Heprit Liadana Kharangki hapoh shnong Pamsangmutrum. Hadien ba ngi ïohi lyngba ki social media ïa ka jingshitom ba ine i Heprit i la mad, te kum ka kynhun ha ka kyrteng jong ka WhatsApp group ïarap ïa ki ha khyllipmat ba ki donkam eh, ngi wan mynta ka sngi ka 6 tarik ban ai mynsiem bad pynshngaiñ ïa kane ka longïing lyngba ka jingïakyrshan jong ki paradoh parasnam na kylleng sawdong. Te ha ryngkat ka jingdon lang jong i Rangbah Shnong ka shnong Pamsangmutrum, ki paralok na ka seng KSU bad FKJGP Tyrsad Circle bad i Assistant General Secretary jong ka KSU Central Body, samla Pynshai Rani, bad ki paralok ki jong ngi na kane ka kynhun katba ngi don kum ka sakhi ba ngi kwah ban wan ai mynsiem lang ïa kane ka longïing bad khamtam ban pynsngew sha ki paradoh parasnam ba kane ka longïing ka donkam shisha ïa ka jingïarap bad i Heprit i don mynta hapoh, i Heprit Liadana Kharangki i don hapoh hospital. Bad ngi kyrmen ba U Blei hi un kner la ki sangti ba khlaiñ bor jong i ïa kaba in ïoh khia noh. Bad kumjuh ruh i pa ïeit jong i i don hapdeng ka met ka bym da khlaiñ, i hap ban leit shapoh hospital na ka por sha ka por. Te ngi buh ka jingkyrpad ïa ki paradoh parasnam kiba don ka mynsiem sawdong ba lehse ka jingwan jong ngi mynta ka sngi kam pat dei ka jingkut, hynrei kin don sa kiwei ruh ki paralok, kiwei ruh ki kynhun kiba nang ïai bteng ïa ka kam leh isynei. Te ngi kyrpad sha baroh kiba don ka mynsiem sawdong ba sngewbha ba phin ïa mih shakhmat ïa ka ban wan sha kane ka longïing ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Ba lehse ym tang ïa kane ka longïing hynrei ki don shibun ruh kiwei ruh ki longïing kiba donkam ka jingïarap. Te hapdeng jong kita kiei kiei ruh ngi kyrpad ba hashwa ba ngin noh ïa kino kino ki jingïarap ki pdeng, ngi donkam ba da pynthikna ba kita kiba lum ïa u synñiang ki dei kiba shisha, kiba trei na bynta ka jingmyntoi jong kum kine ki longïing. Namar ba ngi tieng ba ïoh don ruh ki riewshim kabu na kum kine ki jingjia. Te tang kine ki ktien ba khyndiat sa shisien ha ka kyrteng jong ka WhatsApp group ka jong ngi ba ngi ai kyrteng ïarap ïa ki khyllipmat ba donkam eh. Ngi buh ka jingduwai ha khmat ka khet kaba khraw jong U Blei, ba U Blei hi un kner ki sangti ba khraw jong u ba i Heprit Liadana Kharangki bad kumjuh i pa ïeit jong i kin ïoh noh ïa ka met phad ba shait ba khlaiñ bad ba kheh krat. Bad kane ka long ruh kum ka khubor sa shisien ban pyni paidbah ïa ka jingtreikam ka jong ngi ba kaei kaei ba ngi leh, ngi leh na bynta ka jingbha jong ki imlang sahlang ngi haba shai bad haba paw. Te sa shisien khublei shibun ïa baroh ki paralok kiba don hangne, naduh ka shnong, naduh ki para samla bad ki dkhot ka jong ngi, bad ka jingai khublei kaba kyrpang ka leit sha ki dkhot bad ki paradoh parasnam kiba la pynnoh ïa u synñiang sha ngi kum kynhun bad mynta ka sngi ngi la wan ban aiti ïa u synñiang. Te na ka liang jong ngi ka shnong Pamsangmutrum te ngi dap ka mynsiem bad kyntien khlem lah ruh ban ai khublei ïa ka WhatsApp group mo, kaba la ïalam da i rangbah ba dei na kane ka dong ka thaiñ jong ngi, te Bah Stai Teng. Te nga sngew ba khublei shibun ba phi la ïarap lem ïa kane ka longïing, ka la mad ïa ka jingkhia ha ka mynsiem ka hiran mo. Namar jingban jong ka jingpang jong u shitom, jong ka por jong arngut dkhot na ka longïing, te nga sngew ba kane baroh nga sngew ba ka dei ka bynta ka mynsiem ka jong phi kum rangbah ryngkat ki paralok ba phi la wan ban ïarap. Bad kumjuh ruh ïa kine ki para samla na kane ka dong ka thaiñ kiba la noh synñiang ha ka por mo ba la dep, bad kumjuh ruh ngi nang don ka mynsiem ban ïatreilang ha kane ka bynta. Te nga sngew ngim don ei ban ong, te na ka liang jong ka shnong ngi ai ka jingkhublei bad kitbok kitrwiang ïa ka kynhun ka jong phi. Te nga sngew ba phi dang lah shuh shuh ban kner pat sa sha kiwei ki bynta kiba donkam ki jingïarap. Bad kane ka bynta ba pyni ba ki jingdon ka mynsiem ka jong phi ryngkat ki paralok, te ka dei ka shi bynta ka jingshakri ïa ki para briew. Te ba kynduh sha ïa ka lanot ha ka jingim jong ki. Te nga sngew ha kane ka por ngim don ei ei ban ong, te hynrei tang kawei ka long ba ngin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah krat. Te ngi kitbok kitbiang ruh ba ngin ïai don kum kane ka mynsiem na ka por sha ka por. Ym tang ha kane ka shnong ka jong ngi hynrei sha kiwei ruh ki paradoh parasnam ki jong ngi, kane kylleng ka Bri Hynñiewtrep, namar ba ka jingdon jong ki samla ki riew rangbah kiba don ka jingpyrkhat ka pynim pat ïa ki longïing longsem kiba mad ïa ka jingpang jingshitom, ka jingjynjar bad jingkhim jingmut kaba jur tam ha ka jingim ka jong ki. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Na ka liang ka shnong ngim don ei ban ai, hynrei ngi kitbok kitbiang ba phin da leit phai nangne ruh, phin da leit phai da kaba suk ba saiñ, phin pynlut por la ki kam ki duk bad phin nang lah ruh ban ïar ka jingmut jingpyrkhat shuh shuh na bynta ban pynïar ïa ka jingtreikam kaba bha tam ka kynhun ka jong phi. Te khublei shibun Bah Sai bad ka kynhun ka jong phi, kumjuh ruh ïa ki samla kiba la wan ban synran ryngkat bad ki paralok jong phi wan synran ryngkat, te ngim don ei ban ong, te khublei shibun. Ai khublei ïa i Bah Stai Kharpteng ryngkat ka kynhun ka jong i kaba i na ka dong ka thaiñ ka jong i, ka kynhun kaba leit ai jingïarap ha man ki jaka kaba ki ai kyrteng ïarap ïa ki ha khyllipmat kaba donkam eh. Te khublei shibun ïa phi kum ka kynhun ka jong phi na ka dong ka thaiñ ka jong i. Bad ngi kum ki nongïalam jong ki seng bhalang, na KSU bad ka FKJGP Tyrsa Circle, ngim lah ban khlem da pynpaw ka jingai khublei kyrpang ïa phi kum u nongïalam ba khmat eh, Bah Stai Sing Kharpteng, bad ïa ka kynhun ka jong phi hi baroh kawei. Hadien ba na liang jong ngi kum ka seng baroh artylli ngi la lam khmat ïa kane ka kam, ngi sngew ba lehse kan long ka jingsdang kaba rit eh na ka liang jong ngi. Bad ngi sngewthuh pat hadien ba ngi la lam khmat ïa kane ka kam, na ka bynta kane ka jingeh kaba kane ka longïing ka la mad ha kine ki sngi bad ki bnai kiba la dep. Bad ngi sngewthuh ba na ka liang jong ki para nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ, phi baroh kawei ngi ïohi ïa ka jingkloi ka jong phi kum ki nongshong shnong, naduh ki longkmie ki samla ki rangbah, kiba don ka mynsiem ïarap lem na ka bynta kane ka longïing. Ha ki synñiang kiba ma phi phi la ai sha kane ka ïing ha ki bynta kiba pher ba pher. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban pynpaw jingsngewnguh ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Ngi ïohi ïa ka jingkitkhlieh ka jong phi hapoh ka dong ka thaiñ hi kawei. Bad ngi kyrmen skhem ba nangne shakhmat ruh phi nang ïai don ïa kane ka mynsiem ban ai ka jingshakri, wat la i long i bor i barit eh na pdeng jong phi, hynrei kan long pat ka jingmyntoi ïa ki longïing ki longsem kiba kynduh ïa ka jingeh hapoh ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Bad khublei shibun ïa phi ka kynhun jong i Bah Stai, ïarap ïa ki khyllipmat kaba donkam eh. Na ka por sha ka por na ka liang jong ngi kum ka seng baroh ar, ka KSU, ka FKJGP Tyrsa Circle, ngi ïohi ïa ka jingtrei ka jong phi ha ki bynta kiba pher ba pher, kaba kum ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ki kynduh ïa ka jingeh. Phi don ïa ka mynsiem, ïa kloi ban leit ban ïarap ïa ki ha ki bynta kiba pher ba pher. Te ngi kyrmen skhem ba nangne shakhmat phin nang ïai don ïa kane ka mynsiem bad ngin dang ïai trei ryngkat ryngkat bad ngi kum ki dkhot jong ka seng bhalang hapoh ka dong ka thaiñ, khnang ba kiei kiei baroh ki jingthmu babha na ka bynta ka dong ka thaiñ ha ki bynta kiba pher ba pher kan long kaba seisoh ryngkat ka jingïatylli lang, ka jingïatrei lang ka jong ngi bad ka jong phi bad ryngkat bad ki paid nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Te khublei shibun ïa phi bad kumjuh ïa kane ka longïing longsem, i Paduh mo, ryngkat ïa i Lidiana, iba don mynta ha ka jingsumar. Na ka por sha ka por ngi kum ka seng ngi sa ïa wan ban mih, ngi ki sngi wat taïew ba dep ngi ïa wan ban mih. Bad mynta ryngkat bad kynhun i Bah Stai ngi ïa wan ryngkat ha kane ka por. Te ngi ïai bud dien ïa ka jingdonkam ka jong phi kum ka ïing ka sem, kiei kiba phi ïa mad bad phi kynduh bad kiei ki jingeh ba phi ïaid lynti hapdeng kane ka jingsumar ïa i Lidiana bad i kpa jong kane ka ïing ka sem. Bad ym tang katta, hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi shim ïa kane ka kabu ba lada don kino kino ki longïing longsem ruh hapoh ka dong ka thaiñ, hynrei ngin ïa trei na bynta jong phi ha ka por sha ka por. Bad tang kawei kaba na liang jong ngi kum ka seng, ba kine ki sngi bad ki taïew kiba la dep, hadien ba na ka liang jong ka ïing bad ryngkat bad ngi kum ka seng, ngi la pyllait ha ki khubor WhatsApp bad ha ki news channel bapher bapher ba phin ai ka jingïarap sha kane ka longïing. Bad ngi la ai ruh ïa u number GPay ryngkat bad ïa u QR code jong kane ka ïing kaba u kñi jong kane ka ïing sem u don. Te hynrei ngi ïohi pat ba ki don katto katne ki riewshim kabu kiba pyndonkam bakla ïa une u QR code. Te kumba la lam khmat da i nongïalam jong kane ka kynhun, Bah Sobha, ban da pynthikna bad na ka liang jong ngi kum ka seng ba ngi kyrpad ba lada ka long ha kano kano ka bynta, sngewbha ban phah ïa ka jingïarap ka jong phi nangne shakhmat. Lada dang don kino kino kiba kwah ban ïarap ïa kane ka ïing, te sngewbha ban pynthikna ban phah ïa ha u number ba na ka ïing ka la ai hi bad ha u QR code kaba na ka ïing hi ka la ai. Te ngi sngewbha ban ai khublei ruh khamtam ïa ki katto katne ki kynhun kiba kloi ban ïarap, kumba ngi la ïatip hi na ka por sha ka por, ki don katto katne ngut ki kynhun kiba ïa ïarap ïa kino kino ki longïing longsem, ym tang hangne ka dong ka thaiñ, hynrei ha ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Te khublei shibun ïa phi, ïa ki katto katne ngut kiba la kloi ban ai ka jingïarap, haba ngi ïohi ba phi leit ban ai ha ka por kaba shit ba shai ha ka longïing ka longsem ka jong phi. Te khublei shibun ïa phi baroh ki kynhun kiba la ïarap. Te ngi dang ïa kyrmen skhem ba nangne shakhmat ngin dang ïa don ïa ka mynsiem ïatreilang ryngkat na ka por sha ka por, ba ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei kan don ïa ka jingkyrmen hapdeng jong ngi kum ki khun samla, ki kynhun kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingeh jong ki para doh para snam hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngim don ei shibun ban kren. Hynrei khublei shibun ïa phi baroh, haduh ki samla jong ka dong ka thaiñ kiba la ïa poi ryngkat ha kane ka por, kiba stai nang ïa don barabor ha ka met kaba shait kaba khlaiñ kum u riew rangbah ba don ka jingkitkhlieh ban trei na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te khublei shibun ïa phi ba stai ryngkat ka kynhun ka jong phi. Te ngin ïa kitbok kitrwiang ruh ïa kane ka longïing longsem, i Paduh bad i Dania, ba kin ïoh ruh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te khublei shibun, U Blei un ïa don ryngkat phi. Khublei shihajar nguh. Ka kynhun ka ai khublei kyrpang ïa baroh ki para doh para snam kiba la ïalam bynta ha u synñiang ban pynmih na ka bynta ban kner ki kti jingïarap na ka bynta i Hybrid Liadana bad kumjuh na ka bynta i peit jong i kiba don hapdeng jingpang jingshitom bad ba kum ka ïing ka sem ki mad ïa ka jingeh kaba ki la buh ïa ka jingkyrpad ïa ngi lang baroh ban kner ki kti jingïarap na ka bynta jong ki. Ka kti kamon ka kti kadiang jong phi iwei pa iwei ka la pynlong ïa ngi kum kynhun ba mynta ka sngi ka 6 tarik July 2026 nga ïoh ban leit aiti ïa une u synñiang sha kane ka longïing.